Shubor nakaslem jong unong san Hima. Sangut kibriu kila Khlad no bat kat tu kat Ngut kiwei pat kila mensau hadien bakawei ka Trok ka bakit ya ka umpniang liquefied petroleum gas kala Bthei hadien bakla tendra ha kawei ka jakasiu khajna ha ko shambi jong ka Uttar Pradesh kani ka jingja kala ja ha ka por hnru saupo minstep jong ka arphunru trik ubanai jelio bat ki kor CCTV jong kani ka jingja kila pau minta ka step Kadurki kabala yo I lingba ka kor CCTV kaba arpusau second kapen iye ki artli ki Trok ki bawan shajan ka jakasiu khajna ha kaba ka wei naki kala du kensan kala tendra yo divider bat kala tendra ya ka jakasiu khajna hadien kata ka gas ka bami na kate ka wei pat ka Trok kala penlong ya ka jing Bthei ka bajur bha katkum ki tulong khubor la yatho bakate ka thlit ding ka bala jur bha hadu bala banyo I yaka na ka jingjingai kumba ar kilometer I Uwe officer pulit ulay thu babaro ki kinhon pilip ding ha ka district ringkat ki pulit civil kilele bante lakam ya ka jingklu ding uteu nong nya kali ubala tip kerteng ko mudhar menra Dubai ubala saukos nam ka karta bat uwe unong trei jong ka toll plaza ubala tip kerteng ko mu alok sing kila Khlad no ha ka te ka jaka katukat Ngut kiwei pat ki nong trei ka toll plaza ru kila mensau jur bat lapen kit marmar sha hospital uwe neki u Anil Kumar na Uttar Pradesh Ula Khlad no ha kapor basha asumar ha kashitrek ubanay naitum bat kipar lok bay lang bat u Hiramani Singh na Uttar Pradesh bat u Krishna Pal Maurya na Madhya Pradesh kila Khlad no hadin shisngi ki khandru tli ki tuk bat artli ki kali ki bayang hajan kate ka jakasiu khajnaru kila kemding bat kila julor lut